To mynta kine ki arngut kin sa ïa ot lang ïa une u cake. Mynta ki la katba ki ïa ot, sa ïa thap kti mo. Wei. To ïa ready, ready. Wei. Ar. Lai. To. Thap jam. Ka jingïa pynthian cake iwei ïa iwei pat. Shim sa ka kong. Pynthian ïa u pyrsa. Okay, ka. To, biang, biang, ta. Shim. Kong kong te ot pynthian ïa i mei bad pa jong. Te kiba dei ban ïeng te khmat, te ki kmie ki kpa, kiwei kñi, te ki neikha bad na te bad na ne. Kñi jong u Bah. Maheh jong i Bah. Ïa mynta ynda la dep kine ngin ai lad shuwa ba kin bam ja namar ba ki la thngan, te ngi ki paidbah ruh ngin ïa shad bad ngin ïa bam ja artat. Biang ne em? Ta, te shuwa ban leit bam ja, ynda la dep ot, la dep kitu baroh khoit jingai cake, ngin ïa shad shuwa kawei, hadien kata ngin ïa leit bam ja noh baroh khoit. Te ïa mynta ynda la dep kin mat bam ja shuwa mo. Dah. Baroh arliang, mei kha jong Bah Bah bad mei kha jong Kong Kong, ale, wa. Sa ba kiew shi jrong. Ki kmie kha, ale kiew shi jrong. Mei kha, mei kha. Mei kha jong Bah Bah jong i Kong, sa ba kiew shi jrong.